Kajing tu kana cepang ki arngut si para kentai ki beya tok bat uju ubriu. Don ki arngut si para ki ne ki de ki kentai bat ki longru ki kun swet. Ka Hynmen ka kerteng ka ruby bat ka para ka kerteng ka lili. Ka ruby ka de ka baladan lok bat ki kun arngut ka we ka kun kentai bat uwe pat ukun senrang. Ki kun jong ka ruby ki dang hapok ka prasnem AA. Ka ruby ka saklang bat ulok lembat ki kun jong ka kampaji nasionong. Ka para jong ka ruby ka dang samla bat ka dang krek ban nyato. Ha ka sngi ato jong ka lili. Ka ruby bat ki kun kilik sak lepa na ka benta ka jing ato jong ka lili. Ka ruby bat ki kun barok si sngi ki dang yalek kemen. Henry sendet. Ka jing sngusi ka wantap haying jongka. Ka ruby kelayok pediang yang ka phone call ba ulok jongka ulayap aksiden no hajaka bela. Ka ruby ka yam sngusi namar keladu ya ulok ba i jongka. Ka lili ka mai ka Hynmen namar ba ka yam haying jongka na lor badang krek ya to. Bat ka lili ka laong. Wat ju yam menta ka day ka sngi to jonga. Ka ruby ka laong. Ngayam namar ba ulok jonga ulayap. Ka lili ka kanpo e ka Hynmen bat ka laong. Mat yap kum uto ubriu baduk. Imsa banle ayu hapertay. Ka ruby ka laong. Wat jukran sa hep kumta. Ladaday ubarius pa ne ubaduk ru uday ulok jonga. Ka lili ka laong. Namar piyo da ulok ubaduk. Ulok jong piru ulayap. Piru pinsa jenjar nang ne syakmat. Bat ka lili kalabe ya ka Hynmen. Kilet nyo haying jonga. Wat juwan yam jam daw hang ne. Ka ruby ka mino na ying jong ka para ringkat bat ki kun jong ka. Ka wan no haying ban lej ontep ya ulok balayap. Kat ba ka lilipat ka pendep ya ka jinga to syong kurim jong ka bat udeni ha kata ka sngi. Ka lili ka long ka briu ka bas ngau he as ngau meng. Ka kranpo ialah ka Hynmen namar ka yoklok da ubriu ubabit babiang. Ubadon shibun ki kam bisnes. Kadba ka ruby pat ka im jenjar bat ki kun. Ka haplej bela haying ki briu. Ki kun jong ka ruby ki day ki balalej skul. Bat ha ka way ka singi. Ki kun jong ka kila syak bek na skul. Bat ki wan paino asya ying. Ka kami jong kini ki kena kelalingo bat kalaong. Balay kun piya wan kloy haying. Ukun jenrang jong ka ulayatu. Namar bangi klem yok siu bay skul mentala arbanay. Kinong hikai kila beno yangi ha skul. Ka ruby kelapan mapi ki kun bat kalaong. Kini baro ki day ki daw jonga. Ngamla ban penbiang ya pi. Nadu ba ipa jong pi ilayap. Ngihap ban syuim jenjar. Ka kun kente jong ka ruby ka laong. Wat kuslay may. Ngiru nganit belano bat pi mensingi bat ginsawan krek kod damit. Ka ruby ka kedup iki kun la jong hasyadam bat ka jau umadde. Ha kasngi ka babut. Ki kun jong ka ruby kilit but yaka kami ban lej bela. Kat ba ka lilipat. Ka syong aram haying namar ka bit ka biang na dong syadong. Ki nong tayru ka don arngut laingut ki don haying jong ka. Ha ka way ka sngi. Kat ba ka lili kadang lejing lej bat ulok jong ka. Kalayo i ya ka Hynmen la jong ba ka syong ha surok ha footpath. Ka ruby ka tray bela da ka kam nyat siya ya ki juti jong kibriu ha surok footpath. Ringkat bat ki kun jong ka. Ka lili kadawan hir knang ha ka jaka ba nyat siya juti ka ruby bat ka kren da ki krin kren ben nyala ka Hynmen. Bat ka daong. Ani jing isen ba pli ya pikong. Pinyat siya ki juti jong ki priu. Henry ngapat nga lejing lej daka kali ba remdor ba don daka AC. Kalili ka kren ibe nya ka Hynmen ka baduk bat ka balayap lok. Ka ruby ka laong. Ka bhakan hep pi ba ruspa. Kam lele lada nga duk makana. Kalili ka laong. Te pi samwat lok da ubriu baduk te pidap. Kalili ka lar kibe nya ka Hynmen bat ka laong. Lada pisau don kampisa te sawan mi haying jonga. Kalili ka kiuno hakali ka letno. Ki kun jong ka ruby ki laong. Balay may ina na ikran ben bahaya pi man la kapor.
ka Ruby ka laong ki ba riu spa te kun kim juke nyano yano. Hadin sisnem ka Lily kala armet dang kumba sau bana Henry hadin kato kat nesngi. Ka Lily kala shitom bat ulok jongka ulit yan lamno sa hospital. U doktor ulaong ka Lily bat ulok jongka baka long ka kubor ka basniusi ba ikun jong pi na kapo ulas niu no. Namarba pidan ka jingpang pindum yok kunsyu. U Denny ulaong yok pi bakla ni doktor. U doktor ulaong ngam bakla ka Lily kamla syu bandang yok kun. Kini berangut silok kila sneusi bat kilit paino sa ying. Ka Lily ka yam sopsi na marbaro si kato ka longkum ka mahade jong usim. Bomdon jing duna hae ka bit ka biang na dong sa dong. Henry na du bakatip bakamla syu ban yok kun kala sneusi kala ring reko. Ha ka we ka mit ka Lily kala ong hi ulok jongka. Denny, pila isi na nga bangam don kun. U Denny ulaong, dengan le kumno, ngan Shong kumno bat pi habakun ro pimdon. Nginya Shong kumno tang arngut, na lorang i riuspa kan nekat ne, mano ban simpat yang ikaspa jonga. U Denny ulamino na kamera. Kan Lily kas ngeusik tang, Henry kan le kumno, don spa don doktor balaban sumar ya ka Lily bakan yok kun biang. Ka Ruby bat kikun ki na ka jing ka bajenjar bat ha kata kasngi ka kun kente jong ka Ruby kala aksiden. Ka Ruby kalit rae ka kun ban pa sumar ha hospital. U doktor ula ong ka Ruby baka kun jong pi ka don kam ban le operation ya ka kajat jong ka. Bat pi hap kre pisa kumba lailak Ka Ruby kala kuslay na enyo pisa kat hadu lailak. Ka Ruby ka phone ya ka para ka Lily. Ka Lily kat no ka kemen haba kayo iba ka Ruby ka phone ya ka. Ka Lily kala kalibat kala ong ya ka Hynmen. Kumno kong pilong. Ka Ruby kaya tu baka kun jonga ka don ha hospital. Bat nga don kam bisa hadu lailak ban le operation ya ka kun. Ka Ruby kala ong te belay hep pipat piyam. Ka Lily kaya tu ikidaw baro ha ka Hynmen. Ka Ruby kalaong, pi barus pa te hep balay pimlet shim dawai haki doktor bahe bat bastad. Ka Lily klaya tu, bangla deplet bat ki doktor bala trim bat bala paunam. Henry ki ong nga bangam yuk kunsyo. Ka Lily kalaong, ya pi tekong ublay ula kerku pilayo ki kun arngut, Henry mangapat tang iwe ru ngam yo. Maro arngut si para kilaya yam na kapor bakidang ya kran phone. Tiha ka we ka snibyang, ulok jong ka Lily ule ya ka lok kum kanong tray, kum ka lok jong ukren na kiktin ni bapan ktang ya ka lok la jong. Ka Lily ka siyang snusi ktang ha shuki bat kadang perkat de. Bat kumnore ka kan mau kliak ya ka Hynmen jong ka Ruby bakaduk ka jenjar. Ka Lily ka laong yu Denny. Bayangin siyo no daka pisay ka Ruby bakan icon yang iway. U Denny ulaong, kumno ka Hynmen jong pi kan le kat ya kata kakam. Ka Lily ka laong, na marbi don kam pisa ban le operation ya kakun. U Denny ulaong, to siya kran mapi bat i Ruby, imon ni ban le kumta. Ka Lily ka khot ya ka Hynmen la jong bakan wan haying jong ka. Enda ka Ruby kalawan haying jong ka Lily. Ka Lily klaya tulut ya ka jingmut jong ka bat u Denny. Bakin siu sanlak ya ka ban aikun ya ki. Ka Ruby ka mon ya ka jingong jong ka para bakan aikun ya ki iway na markim don kunsyo. Bat yala deru ka don kam pisa kerki ban le operation ya ka kun kentay jong ka. Dap shi benay. U Denny ula ayalat no bat ka Lily, ula yato no bat ka Ruby. Ka Ruby ka sngusun ka para bakumno kan simpisa hadu sanlak tang namar baka kwak hun. Ka Ruby ka klem treshu ya ka pisa ba terwa ka para jong ka sanlak. Henry ka terwa ka la ba u Denny un sumar ya ki kun bahe jong ka.
Bat ude ban penle operation nya ka kun kan thai jongka. Ude ni uha ban sumar de ki kun jongka ruby lembat ka lok ning kong jong u ka lili. Hadin sis nam ka ruby kelakha de ki kun twins arngot. Ude ni katno ukmen na markas pa jong u don ki nong yo de ki kun jong u hi. Udeni ukam iit ban nya ka ruby ka balayap lok ban nya ka lili ka lok ka ba uya tho samla. Ka ruby ka long ka ba jai bat ka ba sneuret ka iit bhai ki khun bala he kumju ki khun ki ba dangret. Udeni ru u iit lang ki khun ba he jong ka ruby na mar ba u iit ka. Ka lili kam bishni ka Hynmen na mar ka sneu thu ila de ba kam yo khun ka sumar lang ki khun jong ka ruby bro saungot. Kini barok ki Shong ha ka ju ka ying na ka jing snu thu jing mut klem jing bishni. Lada episode nat sngo like, share, but subscribe ka channel, but say comment.